Henry hakiti people pimkin Korea watang kendiaru ki jingkemen jing sungu baro ki bangadon batpi ki lajano ki umat ki betul ne ki ngap jongaru ki la rengat no dok nuat balum bat bak thang tam haka jing Henry hakiti people pimkin Korea watang kendiaru ki jingkemen jing sungu baro ki bangadon batpi ki lajano ki umat ki betul ne ki ngap jongaru ki la rengat no dok nuat balum bat bak thang tam haka jing Henry hakiti people pimkin Korea watang kendiaru ki jingkemen jing sungu baro ki bangadon batpi ki lajano ki umat ki betul ne ki ngap jongaru ki la rengat no dok nuat balum bat bak thang tam haka jing Henry hakiti people pimkin Korea watang kendiaru ki jingkemen jing sungu baro ki bangadon batpi ki lajano ki umat ki betul ne ki ngap jongaru ki la rengat no dok nuat balum bat bak thang tam haka jing Henry hakiti people pimkin Korea watang kendiaru ki jingkemen jing sungu baro ki bangadon batpi ki lajano ki umat ki betul ne ki ngap jongaru ki la rengat no dok nuat balum bat bak thang tam haka jing